Kibor Sarkar ke India kila kem haduk perangut ki beriu na keleng kilai teli ki jela halor ke jing keno don keti hakikam sentiat na ke benta ke Pakistan. Kata hapdeng ke jing jur ke jing pet ngor ye ki kam sentiat hadin ke jing jia thombo jong kile no hapa hargam. Sangut na kini la yo ban kem na Haryana, laingut ha Punjab, bat uwe na Uttar Pradesh. Hadin ke jing syak kem jong ka we ke nong shna bat penmi video halor ke lek kawan. Halor ke jing suba nong sentiat ki pulit ka hizar ki lamaham babun ki samla ki bapau khmat hakirensan social media ki syak penun kam bakla hakiri nong shun. Ban yo pisa da ka basuk ki bakum kini ki breu ki yat halenti ka babakla. Ong USP ka hizar u Shashan Kumar Sawan syakilat patai kubor. Kini ki prangut ki nong sentiat ki bala syak kem no nadu kini ki kendiat sengi beladap ki kentup ya ka Jyoti Malhotra ka badai ka travel blogger ka ba penyiat ya ka YouTube channel ka ba kerteng travel with Jo ka badai na hizar Haryana. Lakem ya ka ni ka beriu ha ka tayo beladap namar ke jing ya sam ya ke jing tip jong ki sipai India bat ka Pakistan. Kani kalong kemi live snam ka kerta kelai kendu ya uwe uhe sorkar na ka Pakistan High Commission bat ulale jurip sa Pakistan om duna ya ka arsin ong ki pulet. Udavendra Singh Dhillon arpsan snam kerta udai usamla puli political science ha Galza college ha Patiala. Ha ka khat atrik ujemang ula syakem ha gaital jong ka Haryana namar ba ula thep ye ki dor jong ka bistol bat kisuloi ha Facebook. Ha ka jing tokit la syam ba ula le jngo ya ka Pakistan ha ubnai nai wing beladap bat ula ya sam ya ki jing tip ba kongsan bat ki officer jong ka inter service intelligence kentup ru ya ka dur jong ka them sipai ha Patiala. Unaman ilahi arpsau snam kerta ubatrei kum unong apahara ha Haryana ula syakem hakini ki kendiat sengi beladap na panipat. Ki kubor ki yathu ba udon kecing ya kendu bat uwei unong peniat jong ka ISI ha Pakistan. Udai unong song snong jong ka Uttar Pradesh. Uju yu apdiang ya ka pisa na Pakistan ha ka account jong upersa kurim jong u. Na ka benta ban penbiang ya ke jing tip sya ka Islamabad ong ka kubor pulit. U Arman arpulai snam kerta ula syakem nanop Haryana ha ka khandriu tarik ujemang hadin ke jing yo jing tip na kanong sentiat ki pulit ki layathu belalap ya u ba upen poi ya ki jing tip ki ba kongsan sya Pakistan ha ka por ba ke jing ya ken ak kalanang jur ha pedeng kini ki arteli kiri ki pulit ki ong ba ki don saki ban kersan ya ka kam jong ki bat ki dang tokit syuk ke jing tokit. Ujazat udai uba nong khayi ha Uttar Pradesh ubala syakem ha Moradabad ha ki pulit special task force ha ka sengi ublei belala. Ula penpoi ya ka jing tip ki ba kongsan ki ba yadei bat ka jing shngan kari sya ki breu ki badon jing yadei bat u. Ong ka SDF ula lech sya Pakistan bunsin bat la keno ba udon ti ha ka jing khayi tu ya ki tiar jing ta jing slek ki jan ki nep bat ki muslim musla. U Muhammad Murtaza Ali ula syakem ha ka jing khendra jong ki pulit ka Gujarat ha Jalandhar ka jing syakem jong u kalong hadin ka jing tip jong ki bor sentiat ba udai unong sentiat na ka benta ka ISI jong ka Pakistan. Ki kubor ki yathu ba ulale ya ka neling ba ka mobile apps ka ba ula shnahi dalade. Nalor jong u lalap sauteli ki mobile bat lai teli ki sim card. Arngut ki wei pat ki dei ki bala tip kerteng kum u Gazala bat u Yamin Muhammad ki bala syakem na Punjab halor ki ju ki jing keno kam sentiat na ka benta ka Pakistan. Kini ki jing kem la syem ba ki long ki ba kongsan hadin ka jing jur ka jing yakan ak ka ba jur ha pedeng ka bala ki kensan ha pedeng ke India bat ka Pakistan nadu kini ki kendiat tayau ki baladap.